khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba ju tip ba don saw aïom ha ka shisnem. Hynrei mynta namar ka jingpynjot jong u khun bynriew ïa ka mariang, ka la don saw aïom ha ka shisngi. Ïa kane la kren da ka Khasi Students Union Mawshynrut Circle, da kaba ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia kaba jur hadien ba ka seng ka la ïohi ïa ka jingjot jong ka mariang, ki doh um doh wah da ka jingleh ki riewshim kabu. U samla Meswell Lyngkhoi, Environment Secretary ka KSU Mawshynrut, ha ka jingdon lang ruh u samla Pynkhraw L Mawnai, Environment Secretary KSU West Khasi Hills Unit, haba kren ha ki lad pathai khubor halor kane ka phang, u la ong ba ka seng ka la pynrem jur ïa ki riewshim kabu kiba la leh ïa kum kine ki jait kam. Bad ka seng ka maham jur ba lada kan ïailap ïa kane kan leh da kaba teng eh. Kum ka seng hi baroh kawei ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ïa kaba ngi ïohi ïa ki doh um doh wah lyngba ki riewshim kabu kiba la pynjot da kaba ki ai dawai, ki bom, ki bret, ki jar. Te hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ka mut ngi pynrem jur ïa kine ki riewshim kabu kiba leh kum kine ki jait kam. Bad ngi buh ruh ïa ka jingmaham ryngkat bad ka jingïatreilang ryngkat bad ka government na ka bynta jong kane, khnang ba kine kiei kiei baroh ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Bad na ka liang jong DC ruh ngi ai khublei bad hapdeng ka jingdonkam ruh la pait por ban ïakren bad ngi, bad ngi ruh ngi la ïoh ïa kaban ai lyngba jong kane ka jingthoh ha u DC na ka bynta ban buh ban kyrpad u DC ba un phah lyngba ki notification ha kawei pa kawei ka shnong hapoh jong ka West Khasi Hills District, ba lyngba jong kane ka phang kaba ngi phah na ka liang u DC ruh u la dep kular ha khmat jong ngi ba un sa phah ïa ki notification ha kawei pa kawei ka shnong bad un da pynjari noh shisyndon da ka kyndon 144 CrPC. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ngi da kyrpad jur ruh na ka liang jong ka sorkar, sngewbha ba ka sorkar kan phah ïa ki lad jingïarap ha kawei pa kawei ka shnong lyngba ka skim jong ka sorkar ba ngi sngewthuh ba ka don ha kawei pa kawei ka shnong kaba ki khot ka Biodiversity Management Committee. Kane ka tnat treikam jong ka sorkar kaba la phah ha kawei pa kawei ka shnong ngi sngewthuh ba ka dei ka lad jingïarap na ka bynta ban ai, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ki mariang. Ka long kum ban thung dieng, ka long kum ban kynroh ne ban shna ïa ki kynroh ha ki um, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ki doh um doh wah. Kane ka dei ka lad jingïarap, lada ka sorkar ka long kaba lah kan phah ïa kane ka skim ha kawei pa kawei ka shnong, ngi sngewthuh ba kane ka long 50% na ka bynta ban ïarap na ka bynta ka mariang hi baroh kawei. Namar ngi ïohi lada kawei pa kawei ka shnong kam don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban sumar ïa ka mariang, ngi sngewthuh ba tang katno ka jingpang ka jingshitom kaba shyrkhei kan sa wan lap ha ka jingim ka jong ngi lada ma ngi ngim sumar ïa ka mariang. Te nga kyrpad ïa iwei pa iwei baroh ki para dkhot jong ka Bri u Hynñiewtrep ba kin da rung ïa kane ka mynsiem na ka bynta ban ïeit ïa ka mariang. Bad kawei kaba nga kwah ïa kaban ban jur ka long ba ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ha la ka shnong ka shnong, lane ngi dei ban shim ka jingkitkhlieh iwei pa iwei i dkhot jong ka jaitbynriew na ka bynta ban sumar ïa kane ka mariang, khnang ba ka jingim ka jong ngi kan long kaba ngin ïoh ïa kata ka met kaba koit kaba khiah. Nangta ngin ïohi biang ïa kata ka jingitynnad jong ka mariang. Bad nangne shakhmat kum ka seng ngin ym shong kli kti, hynrei ngin ïai na kawei ka por sha kawei pat na ka bynta ban ïai bud dien ïa kine ki riewshim kabu kiban pynjot ïa ki doh um ki doh wah bad kiban pynjot ïa ka mariang hi baroh kawei da kaba thang ding. Bad kaba nga kwah ban ong ba lada iwei pa iwei i dkhot jong ka jaitbynriew, lada phi shem bad phi lap ïa kiba kum kine ki riewshim kabu bad ki riew dusmon, na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa ai present lane ngin ai prize ruh ïa ki, ïa kita kiba lap na ka bynta kine ki riewshim kabu. Bad kyntang ïa wai kaba nga kwah ïa kaban pashat ïa kine kiei kiei baroh ha ka paid u Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Ka long ban neh ban sah ka mei mariang haduh ki pateng ki ban sa kha. Ngin trei shitom, ngin ri ngin sumar ma ngi.